Kohimen ko para minta ka sngi ka balang karake ya ka sngi burom jongki Riewkhuid Baroh All Saints Day ngi ong haka fareng. Balei ka balang karake ya ka sngi burom jongki Riewkhuid Baroh. Ngitip haka balang ngidon ki Riewkhuid bala jer kerteng. Pan ngitip ru ya ki sngi burom jongki kum Carlos Acutis bakuid batemai kadar tarik Oktober. Ne san tarik Oktober Faustina bakuid. Pan ngila Rakhe ya ka sngi burom jongki Riewkhuid kumne bunbun. Arpo sau tarik jong ubanai January ude kade ka sngi burom jong Francis disease bakuid. Laipu we tarik kade ka jong Don Bosco bakuid. But la bla fix lupa ya ka tarik nagabenda. Henry na padeng jom baru ki Riewkhuid ngidonro ki Riewkhuid mambajer kerteng. Bad yaki baru ngilumlang bad kabalang kabu shi tarik November. Kalong ka sngi burom jom baru ki Riewkhuid All Saints Day. But ladangi paid binia but persyang ban sautu ya kane ka binta jong ke jingrake ya kane ka sngi burom ngilaban yo i nadu sauspas nem eye ki kristan ki shait rake ya ka sngi burom jong ki martyr. But kila sautu ki martyr ki bala yap naga benda ka jingait kilong Riewkhuid shisha. Namar bale kila ishir hem ya ujisu ba naga benda ujisu kila yap. Te ki kristan baro ki yalumlang banduai kerpang naga benda lemba jongi mater. Kalayai syapran. Namar hakata kapor kila perkat bade tangi mater kilong Riewkhuid. Bala pau shena hakamat ki periyo. Henry suki pasuki kaneka jing sautu kala stang ban kala. But kila stang ban sautu ba don bun ki periyo ki ba im ha ya ka jingim ka ba kuid kilong Riewkhuid. Haki inga sem jongi. Hapadengi himengi parajongi, hapadengi migi pajongi, hapadengi lindo, hapadengi rinium, hapadengi bishop, hapadengi pop, dan bon giba emya ga jingim kaba riubale ban makiru kilong Riewkhuid. Suki pasuki kane kalastang ban kala. But hadu kindai spa kindai po laisnem kabalang kamju pinbana ya ki kirteng jongi Riewkhuid. But Henry ujon bakatsan ula penbana ningkong kawai ka kerteng jong away u Riewkhuid away bishop ha Germany Ulrich balong Riewkhuid shuakane kamju penbana da ka universal ha ka balang salonsor ya ka kerteng jong Riewkhuid namar ka shong ha ki bishop jong ka diocese ka shong ha ki jing penbana jongi paidba ki on walks populi ka voice of people ka sur jongi brio habaki brio ki yo i enda layap kino ki brio bala im rio bale ki duai lemba jongi but ka pau ya ka dakashin ha ka jing duai lese habaki la bu jing dumu lemba ki jingya side lem jongi ta ki brio bala rio bale ki layap kila stang ben yo mad ya ki jingurku haba kila bu jing tumu lemba jonki but ki paid ba kila stang ben nong uni u brio ne kane ka brio kalong rio bale kalong Riewkhuid but ki bishop jonga ta ka diocese kila kindiuno kata ka jingang nur jongi brio lemba kane ka vox populi ka sur jonga paid ba but Henry kade u John katsan ula penbana ba ka balang salonsar kan shimdino ya kaneka kam ban kentang Riewkhuid. De na kata kadang yung canonization. Kala boy siya ka jimpay jongka balang Catholic. Bada katways pa hinyo po ba ki pop kila pinskem ba min nangne siya ka mat ban kot jer kerteng ya kino ka Riewkhuid ka shong ha ka Vatican bad de kade lempa ka jimpinyar jong upa bakuid kan urlong. Kam shimod shua kane omdon Riewkhuid. Kam shimod ka Riewkhuid kalastang nadu kane ka por. Henry Riewkhuid ladon nadu ka por ujisu ula shayap nakabenda jongi.
Bachua ya kaneru la don Riewkhuid. Nakataka daw ipuli naka kitab jimpen pau kumpa shilak saupo sau hajar ngut ki beryu balariang bali. Nanda u yanis bakudo layoi babun ki beryu balariang bali balasait dagas nam jongu kris omla nyushu. Kabamut don bon gi buru omla nyushu hakabalang ki balong Riewkhuid. Haki inga sen jongi don gi Riewkhuid. Lese ki pati men jongi ki long Riewkhuid. Lese hipai jongi long Riewkhuid. Lese don gi kulum balak kalad hadin bakila yo baptisma gi long Riewkhuid. Hakane ka dor don bon gi Riewkhuid. But kabalang kamla banjer kerteng Baroh ne canonize ne pengandang Riewkhuid kerpang. Nagabinda jongi Baroh kabalang kabu kawe kasngi shi tarik jongu ubanai November. Kade u Gregory Balei ulastang ban pinbet kawe kasngi ban ken mau yak Riewkhuid. Nangda u Gregory Basaw ula penskam biang kane ka tarik shi tarik. Henry don buon gi balang don buon gi ki liturgy ka bapenlong don gi babu ya kane ki Riewkhuid ya Balei Burom ya Riewkhuid don gi babu Sngi Balei hadin Pentecost don gi babu Sngi toding hadin ga Jimmy pa jongu Chris kumda ter ba ki jid ya ki Sngi kerpang Henry haka balang ka don ga Sngi balabu kerpang ban ken mau ya Riewkhuid Baroh namar kilong ki buryu ba kerpang bala ya ga jingim badu Chris bad habangi puson halor kaneka pang ngilaban yo don bon ki Riewkhuid hapdeng jogi ngi shaidia kundo ki buryu lese ki nom pang ki wan duwai lese ngi habangi le jingo hakim buryu ngi laban yo me dia tiap pang ha ke jing dia duwai klam sange panjing kerku bala bad ki buryu ki lese pi ki kun ki ong ine me ila im sherham ya ga jingai but ban se bagata ki me batiap pang kalong Riewkhuid namar kala im naga benda ka jingai don gin ki bapang ki tiapang ki pidiang baaro ki jimpang haga jinkemen bakiru kilong ki Riewkhuid namaru jisu ki koloi ban shashitom hakane ka dur don pun ki Riewkhuid hapadeng jongi bad ban ken mau ya ki Baroh ngibu ya kanega sngi shi tarik jong November banduai kerpang Balai pu we tarik Oktober nadu hindai ya kabalang kala Rakhe ya kanega sngi kum ga jimpet meet ki ong Halloween kabamot ka jingkuid Henry kadon jimma minda Halloween ka kerlalong kum ga jimmane uksuid don bun gi bru ki riang ya ka dor bayong bad ya ki mask bayong bad ki mi ha ka laipu we tarik ha ka Europe ki penkala ya ka jingdumu baba jonga balang shaka jingkwa jonga pertemenda Halloween ka kerlalong jimmane uksuid bun gi jaka Henry Halloween kalong ka Rakhe ban pan ya ka jingisne jongu Chris ban ino ya ka jingdum ban pidiang ya ka jingshai jongu Chris kumba ki Riewkhuid kila pidiang kila im ha ka jingshai jongu Chris but habang ipuson hangalor kaneka Rakhe Sngi Burom jongi Riewkhuid don bon gi bru ki kirli hoy habang Rakhe ya ka Sngi Burom jongi Riewkhuid nengi Burom ya ka Maria teisote hato ka kirla longa jimmane bleitao don bon gi bru ki o ngi mane bleitao namar ngi bu ya ki dur jongi Riewkhuid haki mane jongi ngi bu ya ka dur jongi Riewkhuid haki ying jongi pa ngi kerlalong nom mene bleitao de kumda namar hakabalang katkum ga theology don langai jait ki jing le riu bale ne jimmane ba dingi don light ligi kindin ka ba pendon gam ban kadau ya ka ne jing riu bale ka ba ning kong kalong latria ba ar kalong dulia ba balai kalong hyper dulia light ligi kindin latria ka ba mod jimmane ubale kabangi ong latria ngideban mane tang ya ubale marwe but kane kalong jimmane ubale worshipping God kabangi ong dulia kale kalong ka jingmut kalakela jingle burom ya kiba im ya ka jingim kaba koin
jingle burom kaya per naka jimmane. Ngilaban mane tang ya ubale. Henry ngilaban le burom ya bongut. Don gipor ngile burom ya ki bahe bahain ha padeng joni. Tentang ngile burom ya ki kinna ki bale bha ha ka school. Ki ba pass ba ya ki exam. Tentang ngile burom ya ki nongkit kam joni. Ki nongya lam joni. Lesi ko mu chief minister ngile burom lada ki wan ha ka snong joni. Ha ka tain joni. Ngile burom ya ki kimi ki pa joni. But ka jingle burom kaya per naka jimmane. Naga taga daw ngidi ban sautu syai kadar kabang ibu enda layap ikikimigi pa don gi inga sengkibu ia kadur jongi kimigi pa hayin jongi. Lese haba ne ki kun jongi ki yap ngishon dur lupa ban ngibu ia kadur jongi hayin ngimane ia ki hendra ngile burom ia ke balakalad. Ni syait lekum ne kane kalonga jimlin ni burom ki buriu saudong jongi habang is auto ki to ki buriu ki longi ba kam shong kam he ka kerdan ni pediang ye ki da ka burom da ka jingin kam shimud ngilastang ban mane ye ki ngimju dem perlup hakama jongi bat ni mane ye ki kimju lekum da bad haka ju kadur hyperdulia kalong kam he bania kadulia kumbang le burom ya ki Riewkhuid ni ai kam kerpang ya kekerdan syaka mariete isoti ya ke jingle burom kabang ya ai syaka mariete isoti kalong kam ya per na ya kabang ai ya ki Riewkhuid na mar ka mariete isoti kalong kas jong ki Riewkhuid Baroh ba namar kane ka daw ngi ay ka jingle buram kam kerpang ya ka mariete suti naga taka daw haka balang habangi pet ya ka liturgy jong ka balang ngi kam bun sin ngi ken mau ya ka mariete suti don bun gis ngi buram ya ka mariete suti ban ya uwe Riewkhuid udon tang shis ngi ban ngi sautu ka mariete suti kalang kam kerpang bat kade ban yo hyperdulia kade ban yo ka jim buram ka jingle buram kam kerpang ban ya ki Riewkhuid Tena kata daw ngala ong kinilay tiliki kendin latria dulia bad hyperdulia bad ngimju mane yano light no ublay habang ireke ya kanega sngi buram jongi Riewkhuid Baroh kaya kabang ngidang le dulia yaki ngi burom ya Baroh ngi burom yaki kimiki pa ngi long ki brio ki ba burom yaki kimiki pa ngi long ki ba burom yaki bayid ba toin jongi but ngi perlong kanega sngi kum ka sngi ban burom namar Balei kila im yaka tinu bala ngi osngo naka Baroh lai tiligi jimpule minda ka sngi bad ka jingkot jongi ive kalong ban yasrim badu Chris ban im ya ka jingim bakuin sisin bangilong kristan kalindi yahay jongi kalong bangide ban im koid badu jisu lahi kai hawulum ba suk ki bak duk ka dodod bakin kinlong ka khima jongi kalong ka jonki habangi pinduk yalade na kabendau Chris habangi pindli yalade na kabendau Chris habangi shashitum na kabendau Chris habangi stangban yam na kabenda ki pop jangi ngidang yopidiang ya ke jinglong kuid te na marka ta ka daw ngidon buon ki himmen ki para ki bela yam na kabendau Chris don buon ki himmen ki para jangi ki bela shashitum na kabendau Chris don buon ki himmen ki para jangi ki bela yim tang na kabendau Chris don buon ki himmen ki para jangi ki ba kindiu yaw jisu ha nakabenda ka jingay te kalabalong ki megi pa jongi kalabalong ipait imeit jongi kalabalong ki kun jongi kalabalong ki men ki para jongi kalabalong ki Riewkhuid ki rinium ki lindo bat ki bishop Baroh ki bala im badha kabalang ngidon mater ngidon gi doctor ngidon gi apostol ngidon bun jait ki Riewkhuid don gi teizoti ngidon bun gi Riewkhuid ki belajar kerteng kat kum ga jinglong jongi ke bela hikaya ga jingi kai shapangu Jisu ke bela shashitam na ga bendau Jisu ke bela imya ka hokka sort about Jisu la hikai lemba ka gospel habangi kailang yakine Baroh ngidon bun gi Riewkhuid bad ngimla banjar kerteng Baroh naga daga daw habangi ong hakabalang rodon gi drukam jar kerteng habang sautu don mano remano baklo ba imya ka jingim ngi perlong yaki shakri jongo bale naga shakri jongo bale ngi poi shakawai pat ka kerdang venerable ka lomban burom nangda naka venerable ngi poi shakawai pat ka jinglong bala kerku
Bad hadin bangila yo iya ki dakishin naki ya ka jingya silem jonki gistang ban kindiu yaki shaka jinglong Riewkhuid. They don't give venerable, don't give shakri jongo balai, don't give bala kerku, dang ap ya katagasngi kabalang, ka canon jonga balang, canonizing, penkantang kerpang, daka bor ka itiar jonga balang, lemba upabakuid. Henry shuakane ki Baroh kilong ki Riewkhuid, All Saints Day. Tangi don't come banduai kerpang lemba jonki. Always we need to remember Jingkot jango Balei kalong banlong Riewkhuid. The call of God is to be holy always. Live in holiness. And all are called to be holy. Kumba Ong Francis says, La kot yangi Baroh banlong Riewkhuid. Ko himmen ko para hakane ka Sngi Burom jang Riewkhuid inang duwai ban nginang ler Balei nginang Burom yaki Riewkhuid Baroh badon kerteng bambadon kerteng. Ba ka jingim jongi kalang ka ba seiso lese kat ba pipinlong ya kane ka jing duwai minda kasngi pela ban duwai asai lamba ki pa habaki sotu kilong Riewkhuid shisha henre pat jer kerteng ai ba ka bor jisu kanang seiso halo jongi iwei pa iwei minda kasngi ha kane ka Sngi Burom jongi Riewkhuid Baroh jisu bayit karko kardo yangi lamba ka jingya sai lem jong babun ki Riewkhuid jong ka bala babun ki ringet ki bela im ya ka jingim bar yu balai ai ba ka jingim jongiru kalong ka ba seizo lemba ka nuksa ba ba ka ba ki labu ha ka jingim jongi iwei pa iwei enya ro ya utrai Jesus Christ Chinom lai chinom